khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang ka jong ngi ngi la wan ban visit haduh ground zero, haduh ka sngi, haduh ka jaka ba la jia ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Bad ba ngi la kylli wat na u local MLA ruh kumjuh. Ngi la kylli ba ka Mukroh hi la thikna ka hap hapoh ka jaka Meghalaya. Ha jingshisha ka jaka kaba long hapdeng ka dispute ka dang don sa kumba 10 kilometer na kata ka jaka. Te lehse ba na ka liang jong sorkar Assam ban claim ïa kum kita kiei baroh kam long kaba dei. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi sngewthuh ka bynta kaba kongsan. Hooid ngi sngewdei ban pynrem jur halor kane ka jingjia hangtei ha Mukroh. Te ngi dawa ruh ba na ka liang jong sorkar Assam ba kan ym leh kum kine ki jait kam khamtam ki jaka khappud namar ba teng teng ka lah ban wanrah kum kine ki jait jingsngewsih kaba wanrah shisha ïa ka jingduh jong ki mynsiem kiba kordor. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur halor kane ka jingjia. Hooid na ka liang jong ka sorkar jylla bad ka sorkar Assam ki la dep ban sign ïa ka MOU jong ka phase 1. Te ngi sngewthuh hooid na ka liang jong ka sorkar jylla hadien ba la dep ïa ka phase 1 mynta ki la dep ban form sa ïa kiwei pat ki regional committee, ki lai tylli ki regional committee kiba la khlieh da ki myntri jong ka sorkar jylla. Te ngi sngewthuh da shisha mynta hadien ba la jia ïa kane ka jingjia hangtei Mukroh kaba long kawei na pdeng ki jaka lehse kiba dei jong katei ka thaiñ Jaiñtia kiba dang don hapdeng ka jingïapynbeit na ka liang jong ka sorkar jylla bad ka sorkar Assam. Te lehse nga sngewthuh ba kan don hi ka jingdelay katto katne na ka liang sorkar jylla bad kane kan ktah da shisha ïa ka jingïaid nangne shakhmat. Kum kane ka jingjia hangtei Mukroh lehse ka la long kum ka jingsneng ïa ngi kum ka sorkar jylla ba nangne shakhmat hi ka la dei ka bynta ba na ka liang jong sorkar jylla ka pyni ïa ki lehse ïa ki phang ki jong ka ba nangne shakhmat ka hap long aggressive na ka liang jong sorkar jylla. Ngim dei ban shu pyndem ha khmat ka sorkar Assam hynrei ngi hap pyni ïa ki phang ban pynthikna ba kine ki jaka kiba hap hapoh ka jaka hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka dei ban ïaineh ïaisah hapoh ka state ka jong ngi. Ba na ka liang jong ngi ngi sngewthuh kum ka party ngi sngew kyntu jur ïa ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Kum ha kane ka jingjia ngi sngewthuh ba na ka liang ka jong ngi kyntu jur ba ngin pynthikna ba ngin wanrah biang ïa ka jingshong shngaiñ hapoh ka jylla. Namar ngi sngewthuh teng teng ngi ïohi hynnin ruh ki la don ka jingïathang kali, ka jingïasiat ïa ki petrol bomb bad kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi ngi sngew kyntu jur ïa ki paidbah jong ka jylla ban pyrshang ban wanrah biang ïa ka jingshong shngaiñ. Namar kam myntoi ba ngin ïa pyrshang ban create kum ïa kine ki jingeh lehse hapoh jylla, hynrei na ka liang ka jong ngi kyntu jur ba la kumno kumno na ka liang jong ki paidbah jong jylla kin wanrah ïa ka jingshong shngaiñ hapoh jylla hi baroh kawei.